Ti ju ko mangi I ma ba hakan ni ka jok jongi wat men swarongi I ka jing klan board jang ta ka pisa hakapor election ti ngathrai hapo ka constituency jong phi ru kanum lat na ta ti ke ka nakaliang jong phi ke ka lat kalanti ka phin shim banya fight la ni banya khun ni ta ka board jong pisa nak benta kan ke election arja arpulai ka ba susi ba ka long ba karan shibun kata ka jingtri bor ba kan jong ka board tingka ti andrai ka ba kawai ka ba ngala ban hikai ikipai ba ka long ba tu shim ba tu ji pada ka ba piman ya yang nu buri ba piman shim ka ba piran kam ba pila ban shim la ka tirwa pila ban shim andrai aga por ka sngi ba pijit pada nama ka tu ka yeng kentang jong pi kari ketang ka jong pi marwai ka ba unu buri ne wat stang bulai ba yi ya nu pijit